Ka la long ka history kaba khraw jong ka pyrthei, ha kaba ïa uba la khot u kpa ba kynja mynsiem jong ki Katholik shityllup ka pyrthei u la khlad noh ha ka Easter Monday. Ka jingkhlad noh u Pope Francis ha ka rta kaba 88 snem, hadien shi sngi ba u la ïoh ban rakhe ïa ka Easter Sunday. U Pope Francis ba 88 snem ka rta, uba dei ruh u nongïalam ba kynja mynsiem jong palat 1 billion ngut ki riewngeit Katholik, u la leit noh na kane ka sla pyrthei da kaba u la ïeh noh shadien ïa ka pateng jong ka jingsuk bad ka jingsngewrit. U Pope Francis uba dei uba nyngkong eh jong ka Balang Roman Katholik na Latin America, u la khlad noh ha ka rta kaba 88 snem, la ong da ka Vatican ha ka jingpynbna ha ka sngi nyngkong. U la don 88 snem, u la mad ïa ka jingpang bapher bapher ha ka jinglong Pope ka jong u kaba 12 snem. Mynnin ha ka step Easter Monday ha ka por kumba 7:35 u la khlad noh. Ha ka sngi U Blei u Pope Francis uba la kren shaphang ka jinglaitluid, ka jingpyrkhat bad ka jingïaishah, u la kren ha ka Easter Sunday. Hadien ba u la dep ban kren, u la ai khublei ïa ka jingrakhe Easter jong u sha ki paidbah kiba la antad palat 35,000 ngut na ka phyllaw jong ka Basilica. U Francis u la aiti ïa ka jingpule jingkyrkhu tynrai ka jong u kaba ki khot ka Urbi sha ka nongbah bad ka pyrthei hi baroh kawei ha u paralok jong u, da kaba ong, ym lah ban don ka jingsuk khlem ka jinglaitluid ka niam, ka jinglaitluid ha ka jingpyrkhat, ka jinglaitluid ban pynpaw pyrthei bad ka jingburom ïa ka jingthmu jong kiwei. La pule ïa ka jingkren ka jong u, kaba la pynrem ruh ïa kiwei pat ki nongleh pyrshah jong ki kynhun niam ba wanrah ïa ka jingsngewsih bad ka jinglong jingman ka bym sngewtynnat ha Gaza. Shuh shuh haba phai kyrpang sha ka jinglong une u Pope ba la tip ïa u ïa ka bynta ka jinglong ba sngewrit bad ka jingsngewrit kaba jylliew khamtam ïa kiba duk. U Pope Francis u la ïoh ka jingsngewnguh ha kylleng ka pyrthei, la jied ïa u ha u snem 2013, hadien ba u Pope Benedict ba 16 u la ïeh noh kam. U Francis u la ïoh ka jingïaroh ba thymmai ha ka kam sngewrit namar ka jingai tyllut ba jylliew khamtam ïa kiba duk bad kiba shah ïeh noh beit ha ka jingshakri baroh kawei. U la leit ruh ha Argentina ban leit jngoh ïa ki longïing kiba duk ban ïasaid ba kin ïadon bynta lang ha ka imlang ka sahlang bad ïa ka bynta kaba lang ban ïoh ka jaka rieh ïa kito kiba shah ïeh noh beit bad shah pynshitom beiñ. Ka jingïalang bah ba yn sdang buh por 15 sngi 20 sngi hadien ka jingïap u Pope ban ai por ïa ka jingsngewsih bad ïa baroh ki kardinal ban ïapoi sha Rome. U dei u Pope ba nyngkong eh ha ki spah snem tam ban shong shabar jong ka ïing syiem jong ki Apostol Paul jong ka Vatican. Ka ïing syiem kaba la pynitynnad ha Italy Renaissance kaba don hajan sien. Naduh ba u la shah jied ha u snem 2013, u Pope Francis la ong ba um ju shim shuti. U la ïaid lem bad ka por kaba jynjar bad u la kyntait ïa ka jingpynduna. Wat hapdeng ba ka jinglong tymmen ka jong u, wat haba la maham da ki doktor ban pynduna.